Kajingwat jong ki pulet ka kenhun ki search and rescue team ya ki arngot ki shijur ki beregi nongsong snong na kanong ba Indore Madhya Pradesh u Raja Raghuvanshi bat ka kurim jong u ka Sonam Raghuvanshi ki belajar ngai hadien kajingwan ka jong ki ban jungok ka ya kani ka jalla ha ka thain sora kadang beteng Haduh ka arpu pratre u jemmang araja arpusan Henry Omsham lalap ksai satya ya ki nigi brio magajing persang banwat ya ki kadang ya chakmat ha ki jaka bapher Nakajingwat jingtip nakatelong kubor lala ban sngothu bagi pulet bat ka kenhon jonga SRT haringkat ka jing ai jingkershan ki traishnong ki don menta ya ka kam ka bakhya na ka benta banwat Haduh bandalap ya ki nigi shijur ka bakila traishitam ha ka jing persang jongki ka bakila sedang ya ka niru na ka jaka ka lap ya ka skuti ka bah mau lakhyat Kumban supentip kini ki shijur kila poi ha kasnong mau lakhyat da ka skuti ka bakila shemwai na Kiting Road ha ka bakila Pyndonkam da guide ubala ithu kerteng kumuba bhawan shai ban yalam yaki sya ka shipara homestay ka badon hanong riat bat ban sa met ha ka te ka jaka Laong bakini ki Shikurim kila mi no nakte ka jaka sa ha ka arpulai tere ujemmang arja arpusan kumba kapor Henry bje menstem bat ban lek phai biang sa maulakhyat Henry laong ban nakaliang ki nongsong snong ki khlamyo I satyai ki te ki shijur bakin trek na nong riat ban lek phai biang sa maulakhyat lani ban shem ya ka skuti jongki Day hadin bayak skuti ke bagi teki shijur kila shimwai lalap daw sordar ka sorarim haga janmit jong ka arpusaw taregu jemmang araja arpusan kumba ha ka pork handai bejemen mit na surok ka golden pine dhaba ka ba ha ka ban nakaliang kipulen kila persang banwat ikini shijur bat ka jinglap bakila ja ka day hadin ka jinglip ki phone jongki ha ka ba nakaliang ki bahyeng ru kila mudoi shaki bor pulet halor ka jingja jongki Kajingwat yakini shijur lingba ki pulet ringkat ki laiken hon ka search and rescue team kala yat laiski berkajingja ka jongki pat ka long Haduh sansngi Haduh ka arpu pratre u jemmang arja arpusan Hakajingwat yakini ki shijur layo jingtip bakabor sarkar kala pharu ban Pyndonkam dagi Ksew K9 ringkat ki drone na nesak haringkat ka jinga trelang ki pulet ka special operation team SOT ki bala hiar halaki jongki kunhon syakathan nongriat walakhyat na mau saho wa kaliar bat komju ru shawai saudong Katelong kubor na kasarkar kaya thuru bagajingwat yakini ki shijur kan beteng shadow ki jaka ki balong riat kum ka mau kodok ding po pada sora rem hagi benta ka surok Shillong sya sora Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha Pyndonkam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya